Kawei ka kali kaba la pynher stet bha da ka jingshongshit khawiang ka la leit tynrah ïa ka kali Scorpio kaba shong da u MLA ka North Shillong u Bah Adelbert Nongrum bad ïa kawei pat ka kali Maruti ha Lad Nehru Park ha Umiam hynne ka janmiet jong ka sngi U Blei. Ka kali Maruti Espresso kaba don ïa u number ML 05 AB 8537 ka la leit tynrah nyngkong ïa kawei ka kali Maruti kaba don ïa u number ML 05 C 6579. Bad hadien kane ka la leit tynrah sa ïa ka kali jong u Bah Adelbert Nongrum. Ha kane ka jingjia ym shym la don mano mano ruh kiban mynsaw jur, hynrei ka la don tang ka jingjulor jong kitei ki lai tylli ki kali. Na ka liang ki pulit jong ka Umiam Police Station ki la wan poi mardor sha katei ka jaka kaba la don ka jingjia accident bad ki la ïalam ïa baroh ban phah leh ïa ka medical check up bad ban pynlong ruh ïa ka jingtohkit halor katei ka jingjia.